pdiang sngewbha biang ïa phi baroh sha ka shiliang um LL News. Te ïa ngin peit ïa ki khubor kiba mynta kiba ngi la nang update shuh shuh. Ïa ngin peit mynta mano ba la ïoh bun tam ki vote, mano ba ïoh nyngkong, mano ba la lead ba ar bad mano ba la lead ïa kaba lai. Te ba la lead nyngkong duh nangta dei u Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah. U la wit haduh 3081. Bad wan ba ar pat de Samlin Malngiang na ka National People's Party u la lead haduh 2060 ngut. Bad ba lai u S Osborne Kharjana na ka Indian National Congress u la lead 262 ngut. Te lada phi nang kwah shuh shuh ba phin ïoh bun sa kiwei kiwei pat ki khubor, sngewbha share bad subscribe khnang ba phin nang ïoh shuh shuh ïa kiwei pat ki khubor. Khublei shibun.